Họ nang hay beli yan nang beli hay mo kedin na chang. Napok ki balang ru mo họ ai hikai lang ya ka kedin ublay tang maha kejuk ka poru na menta ka career jong ki ru de ban hikai lang kan man pentep te kidan ki bri ki bakirni da kakiat kidan ki bakirni da udrugs kidan pat bakirni da kini ki social media ru ki kimi ki pahite ba ai mobile ki kimi ki pahite ba ai ka to ka tablet daira bro ka ki feedback bangi yo na ki library am haduk menta ba ka favorite jong ki ka de ka tinkle ka ranking jong ki long low bete hakini ki hakini baro ha ka kwat ka khya ru shapo shatrai ka sarkar ka dibandan ken ka accountability umdai te baka kan sudan tang ka an tang ba umdan beniat pat mentoy you ta kadang idan kam hi ban keliru yaki nong yalam jongiru ya kini ke episode lawan ra shapida KR Enterprises kebai ke one stop solution na batai furniture sets haki yeng ba internet ki jongpi ba phila ban pre-book yeng customized sofa sets dining table Godrej lor kiwe ke tum ke budget ba ke design ke ba kwa ya ru ke end to end construction solutions na duk architect and planning adu ki kam interior ki yeng mai jongpi wani bujat haki dukan jong KR Enterprises hayau thami jowai lani he ichurat shillong na batai jing tip ba kamnya Naka studio jong forefront si sin nyai kublai ki nong pet di ngadan bat hang ni kapor i badap biang dakar i founder lani iba seng ya kani ka Krishan Foundation batru ka au library initiative nginyo bani kren haki benta ka jong jingem jung i nadu kapor school terter hadu menta bila thok kot ru te khulai shibun kong badap ofio bonwan hak studio jong forefront media kublai shibun ba gatpo ba fi khat ker panganga hakani kaski de kublai shibun kabni ngilingi kemen ba piwan ma pi sha kanika studio jungi tingini directly banlei bet sha ka jing em ka jong pi na do ko por school ski ter okay de la khaya nga ha malki te ngi de try nong pade na sha nong kram na yu pamti dia ngalalit school pada hapo Pine Mount School haduk class 10 dia andang ngaladap ICSE pad 11 12 ngalit hapo Bishop Cotton Girls School Bangalore nang tu pada ngasa join pada ka National Law University Jodhpur haka banga pule haka lingba an dadap nang tu pad ngasa pule kam ban pentebit syuk haka an da ka banga pule ya ka LLM hapo ka SOAS lani School of Oriental and African Studies University of London ari lebas adu ti ngamut ni pinang ketin snong nang hay beli yan nang beli hay mo ketin na chong long malki do mo adan hi ki guess ba no malki bawan tingteng ang ni po show long mam jio ban kali ketin snong nei kan mau ni ta mas tanak te tin snong te kong badap hadin kani ka jinglet jong phi long nadu ka por school kani ka Pine Mount hadin pipoi ru kani ka NLU dei ke jing ka ba phisem ning kong haki por school jong phi hadin ta ki memories ka bi phila bandang dan ka phila ban share namar ngio ban shongkai kum ni te te hakapor bangadang dan hapo school ha Pine Mount long bunsin kam da judan te kata ka mo kajing aiman sim te banginya participate ha bon kini ki functions kum to ken long ki ngimjudan kita ban ong kita ki audition ne kumta te mdo jo kham yo lat ken hapo Pine Mount dadap nang tu pede por bangalit ped ha Bishop Cottons ha boarding long mo papule na jengai na yeng te long shukenja hi ken ime ipa tang ba hang tu pat long ayo encouragement shibun te ne kinong hikai te hang tu ken i ka jingkala jonga mo men shapor ngadang kham por ngadan bit shalong te long kham le ran ngam note ban le e ru ban mi khmat ban le ya kanu ka kam ru kan kalong kumta tamba shisin pat belam ni shabar atat bekidon ki nong hikai ki belong encouraging te sa mi kham shakmat kan hadu bangan dalong prefect ru mo school pasha jit prefect kumto te kalong kumta te hapo National Law University pat kidan hi ki brio bang ha kanu ka imlang ka sa lang ru ki belong ki riu dum te kadan hi ka discrimination hindiat hinsat kumto te di kum kita ki jing mo the fiken fi menta ka boarding dengi poi ngin sai poi tu discrimination mo tambak tani ka ba ong phi ka boarding kani ka jing em phi sa boarding ka smong kum no long ha phi gen
kalong ke ke basu tenat bahan namar bahang tu ngayok ban mo ban long rang ba nei ban pet ya ka ban ri ban sumar ya lade dalade dei ban chule ke je email ani ipa namar bajngai na yeng te long i he kloi ken mo ban pet yiki finances kumno ban budget ya ka taka pisa bayok na yeng banum penlut phut adat kumno ban bentai kapor ban krekot ban lek kai long nang lut te ban benta lut ya kapor henry podang don hayeng te dang khamle keje hi mo kalong kum ta badan hayeng na jong ni te bunsin mangingi le kumno ngi up ki wei bakin yarap ngi la ni kin email pa la ni ki men ki parakin te sotonat kum ong fi mentan kumalen ha boarding pila kamrang ba no ha boarding kin ki ka tu mentan ngia kren ru bo phi ong ba ha po NLU dei katu hapo Jodhpur ki ita ki discrimination ani ki jing namar pin kendo ki mau jin thot long ki dei kumno ken dei ba nga sha discriminate shilenter por badang sedang ken kum to namar ki khana ki dang wan thamai lot baro ha ka first year kim da smu tho em ya ka mo ya ka rukom jengi shani dei ha kam tam hame ghalia bari matrilineal kumto ting ting kishit ya pendom kai ken kumto so tho artat ru ndri ba ki no hi ki jet ru am long ki pet bhate kadang tu ka stereotyping mo ba o ki khana north east ki khana ki bamju pule kot bha ki khana north east ki basunang tang ban rwai ban siau tang ba ha ka kampule te ki duna ti don kum tu ki stereotyping but ka long kum ka kenja discrimination no ken ladangi kwa ban ya shembenta ha kanu ka kampat de long ki pet khmat yang te kata di ha ka por barang sedang tambah hadian habut pan ngai iba mo ki classmates jonga long ki kadon ka jingkela kan kat benang puli ya ka an temo ha ka an ru ka constitution ni kan chipang ka jing ya long kumjo lani ka mo equality menong na pareng te ka long kum ta ken hatu ko por film kwa wan ying ma phi long ki em ngakwa pha ken ban wan yeng namar ba mo sha ba sha kren kum to te long kwa hi ken ban wan no shing kwa ban pet no hi wut ban mare shayeng ha to man tang ngia ong mo kadang tu ketin ragging ha ya tin kena ki mat itu de kilik pulis sabar lani pp mat hum kitu ragging teng aklam sha rag hi hapo institution ban ong namar kalong ka ka babi an dang shule ragging ni don ka anti ragging cell tingila ban complain tiki khana kin sha pen shitom kila judan ki khana ki ba persang ban le kum tu tamba ki sha pen shitom pade ha ka university la ni ki sha be na ka university be ki le kum ki tu ki jat kam kalong ka university jing kalong strict ken ha ya ki bayar dei bat kata ka ragging stanat ofisa tu hoi ngutna por dang sedang te mo namar ka jing shit ka bamla ban yai sha teng ka poi ka mo ka jing shit ka ba ni ngamla ban batai hadu sapu kandai degree ru nama beri Jodhpur te kum ta tang bangi hab ban long ki bri bayai sha mo te hapo hostel ru ngim don hi tang ke AC te hab nang ban mo ban penbiang dalade hab bu di itawel ibaje hapo yet mo ban bakanum shit than ken ha kamera tang nam ta ban long ngai kawi ka dei ka tu in bo ban puli na ka manta ban puli ni shimye ki sinjam ki bolong ni e no ti long ka tu ka jingwan shiying la jong la ni ban kan mau ha khep long ha phi ba nga sngo ba phidang den ka tu ka kom prakhat ka ba scam ti ban sa stay la da long kum nu da shed da mat kita ki jing e ki ba phi yo hapo ke university ru phi dang yach shakmat ken ka bosutanat te na khani ka NLU hadin dala de phi kani na po Jodhpur pat phi poise e dadap nang tu pat de te ngatrai bat ka law firm hakaba ka intellectual property rights boutique law firm ngatrai hang tu shipor apo Delhi ken namar ka specialization jonga ka intellectual property rights mga sutanat bha mo ka music tenga kwa ken ban mo ban ong ban protect ya ka hok ken jong kini ki musicians jong ki artists jong ki nong draw jong to ki nong thok kot te ta ka daw nga sapoi hang tu kini ki brands ban ong te dadap nang tu patang bahamen sim jong apet am nga shik kwa be ban train menta human rights te namar ba ka specialization jong adi IP intellectual property tengah join no pat ka lawyers collective ken hapo jong new senior Anand Grover kata pat ka firm ka di ba ya train menta
ka intellectual property rights tambah naka liang pat jongka hok long brio mo lani human rights perspective jongka intellectual property rights kan hangta ngatre hak tu ka phang jongka access to affordable medicines haba ngi file ki case mo ngi file case persya ki pharmaceutical ki bahe namar ba ki penram pelat ki dawai jong urio pat ba kan tengah try ni bopidang kata di Hamarsan pass hi na po Jodhpur house nam 8,000 khatsan dia ngayo placement dengan join hang tu hapo hak tu ka IP law firm dia dadap nang topat immediately hi after 4 months join to human rights organization kay namar ngala juga bet bantrai hang tu te tang ba hak tu ki por bakam don ko opening am bam like kam hang tu hamarsan like kam hang tu ha lawyers collective tengah apply no wood to hadin nak tu pat ka lentiat jong pi lani ka journey jong pi kadan si pat nadam nang tu pat di kumta hi namar ba mo bang try ba ka access to affordable medicines babet namenta ka mo ha ka kam ka kwat ka khya atat ngiarap ru ki doctors ru ba don ki ba kim yok ki equipments ki ba biang hamtam tu batray hapo TB hospital tingia file case ya ka government kan ban ya dai ki doctors tinang tu pat dia ngapoi sha Arunachal Pradesh bantray hakaliang development mo kaniru kadin hakaliang jong ka kwat ka khya hi tangba nakaliang jong ka sanitation pat long sanitation ka long connected am ya ka health hi tinga poi sa shata kan namenta tu ka Swachh Bharat mission ting ngasha jid hakata ka fellowship jong ka Tata Trust but hapo jong ka Ministry of Drinking Water and Sanitation mentati kilapin kelakar teng kamdei show Ministry of Drinking Water Sanitation mentati kilakot ka Ministry of Jal Shakti di ngasa tray hang tu pade ken sa Shisnam pade hapo Arunachal ha Anjao district pitin tamat chalu stay filapoi mo ha sana belum boleh ba pet ka experience ka jong pi na do na Rajasthan na try ko mo fi Delhi nei te perkhat na Rajasthan sha Delhi sha North East lani sha du sha Arunachal te long iladan I jingkle te hai experience ki jong pi te mentala ngapoi de kong padap ngamut keli kani ka kita ki career ladang ya keren ya ki career opportunities ki bon ki bapet ki jungi ki kena ru kidan ki bapet ya kani ka show mo te kidan ki bakwa ban let's say ban net sha kani ka lawyer ban long lawyer ban kumaong sat an thai nga dei kumaong ta te de ki let sha ka tu te hakaliang jong pi kin le kumno lada ki kwa ban long kumbong kitin kasi plidar mo le nong ya sat an kum to de ki bon ki rukam mo ka way ka de ba anda ki ladap ya ka graduation hakanu kanu ka jingpule de lada ki le BA ne BSc ne kat ba de ki long ban le long ki la ban apply haka 3-year law course ban pule sa license mo te hapo Shillong Law College ki aya kata kal ban pule license hadin ba filadap ya ka graduation mo te hapo NLS IU ru kadon kata ka exam bade jongka LNA ka exam jongka NLS IU Bangalore okay te hangta ha National University ki ai ya phi ba phin tho exam pendaladap graduation ken ba phin yo rung ha kata ka 3-year law course tang ba ladap hi kwa ban pule law anda filadap class 12 pada phi hable ya ka CLAT exam common law aptitude test ya kata ka common law aptitude test phi hable kata ka exam ka long man ubenai December dia kani ka exam phi hap tho shwa ba phindap ya ka matric shwa ba phindap ya ka class 12 de bonsin ki breu jongi nang ni am ngalai ka trend ba ki shik miss bet ya ka tu ka dit namar ki perkhat ngan daladap class 12 ngan sa tho itu ke exam tema ka ni ke exam ka de shwa ba phindap class 12 ha u benai December shwa ba phin tho ya ka class 12 board exams de ya ka ni fila ban apply bet online ka de ka 5-year law course kan ka de integrated degree fila ban shim BSc LLB lani fila ban shim BBA LLB lani ka BA LLB ka syong hakamon jong pi kan chibuk fi de khna ba puli commerce te fila ban shim ka course Bachelor of Business Administration and Law te ka de dual degree ko mangaru ngale Bachelor of Arts and
law with honors in IPR. Oh. Ha. Ti menta dengan poi biang pat Shapi nang tu na po Arunachal menta to fila batai sipang iti career mo lani ban yarap iki kena kumno ban poi syakata mo. Ti ban poi pat piru pidan na po NLU yaladi. Ha. Ti hak karul iu pat kabenta iu pat pidan na po NLU. Okay, hang ni hapo National Law University Meghalaya pat kadi kajaka hakaba nga le research kan le research but nga hikai ru hakajuk kapor namar shwa bangan join ha NLU Meghalaya nga laju hikai hapo OP Jindal Global University hakaba along Assistant Professor of Legal Practice ti kani ka title ru legal practice de bangaju practice min shwa tinga yo lat kan ban hikai hakatu ka university nga hikai law hikan ti man tapat nga continue hang ni pade kum I research fellow pade bangan le research hakan ka jelaju ngi kan Belingi duna palat ngomong ngai I mangamo komonap. ha Belingi duna sisha ki kena ki jungi hakum kini ki universities la kum gani ka NLU lani IAM ngalalap bahai kata. ha Tilong meli si menta bangi dan kum ni ngila ban nakaliang jongpi bal adan bah hang tu hapo NLU ke AP ngau mapi ka de ka kum opi ya katu ka clat exam ru ki dan ki ba plet ru lani ki misau hapdeng Kadai. te ke kata hang nu ni bang katu ka benta ka ba ngidi ban pendat kin Haka jinx ngau thot jonga te kadai namar babun ki khana kim tip hi badan kum kata atat ki school ru teng long kidan kini ki paong da ktien phareng mo career counseling session dei tamakim ju batai pate kini ki exam ki prepare namar ke ba ki concentrate betang engineering IIT JEE NEET mo ki concentrate bet kini ki exam badi jong ka medical te khamtam ban ong kini ki BA subjects but ki art subjects kim daju concentrate fi ngana pet te kade hakata ka rukam kan te ngasngo baki school menta am ki di ban letting bakin ai bakin pinsa priang bakin ai jing tip ken ki khana ba ki don kum kini ki jat exam khamtam kini ki competitive exam menta tang ban rung shi ki university he menta ru ki school ba pi habban dalat da ke exam de don ka CUET ru te bon ki khana pat jongi kim juya kim ju yo te ban pen kre lupa namar ba kim tip ka syllabus ru de ke te nga tharai ka don kam kata ka jinglam lenti na po school na po ki balang ru mo hoai hikai lang ya ka ktien ublei tang bahagajo ka poru na menta ka career jongki ru de ban hikai lang kan ban pen tip te ani nga sultanat bapi la keren ru bapi la walam ya kani ka benta jong ka balang kumnu ka balang ru ka dei bandan yala ka jong ka jingyarap te yaki kena ngiklet no ni up ya ka school mo tang hakani nga sunga ka balang ru de ban wan lang te ban yarap mo pi mau kena dan syu mo kata ka guidance itai lenti ba kinne kumno maki kena ki jungi ngalalam dak lapoi ki kelas deladep kelas 12 what deladep kelas 10 ru kinne kumno kinle kata ka computer classes tang balaong ba ka computer classes tang ba kinle che kidan dapat yang juki kamdan bentah tu ka computer class but kata ka 11 12 jungki ru denteng kumba ong pumpi kala bandai na ka school te hatu ma phi banta phi ka problem hapo ka jala ka jungi phi kamtam ka puli puthi pat hakapuli ka puthi te kamtam da perkhat shaphang kani ka puli ka dangle mo dei te ngai I khambun sen deiru naka kadeiru na yang phi na marki khana mo kim let's say kim tip atat ba kila shubun kambek tang hakani ka pek mobile dei atat kim nang pade kum no pendon kami tu ka mobile ba kam dei tang ka ban chupet film te kadeiru ka mo katu ka mobile ka ber kumtur ka tur ka de ka computer hi te fi yo jing tip te nang tu kim nang te kum no ban pendon kam ya ka te di hangta ke namar kila shu kirni no tang ka ban shupet ye ki film na ni kini ki bashubiria kai kum to kim nang shu ban bentai ka port kadi ka jing bam nang ban bentai ka port phi bat bakim nang ban pendon kam ya ka baki don hakakti la jong kan ngomong kali ka le si kadan haka sub ka pong kadan ti ong fi mentan ti iti mobile apun sin ni la ye keren ru ha kani ka hapu ka studio kan bat kidan kiwi ki guest ki nong wan ba ki la ban halor kani ka social media
hakali ang ngajong pipi iba kini giri gidan giri ru bakila khang social media pismo kumno kaya kaladi ka por wat yang ngiru hakum kini ki states kum maladi ban khang ni em kum tai badan hapo National University kin ti hapo pendapat hapo Australia mo kim sha ki khana ki ba hapo ka khandrius naman pendon kam ya ka social media namar ba ki khana kim pat nang ti kum naman pendon kam ki shu bang kumong naktin pang kita ka peer pressure mo kat balik ki we syuka balik lang kat tu ka pressure ban syupen boot but ban syupen show ba pek nga don kini nga don kita ndai ban show off pek ka baje jo nga balong kum ni ka ying jo nga balong kum ni ti ka don ka tu ka jing sngo ken atat ka pen wan ra ya ka jing bom long ken ha ka kam perkhat mo ni ka jing ba syuk ka ka jing sngo bang akwa no ya ke menta ngadi banyak menta nama lapen iha social media balong kumta ti kamta mi ki habrit ngidi ban perkhat ken ba mo ka bor perkhat jongki long kidang kadang tei te kan ka jabiang kim pat la te banda perkhat syai haduk kata ki sule tang man penbot te ta kadaw ka jing sngo jonga te long habdon ka jing hikai halor ka ni ru ken ban ong ka online safety ru namar menta hapo UN ru kla kran shapang technology facilitated gender based violence ru kadan ba facilitate da kani ka mobile phone hi lani ka mobile ni ki screen ka internet ban penlong ki khana ban le ki kam ru ki bamdei te haduk kata kidon ki khana ru ki baya ki ban no yap ru namar ba bakio kini ki hapo social media lani kadon ka jingken tor te kidon kini ki online games ru kum tu kum Roblox ki kena badangret te ki prompt te ki le kini ki tas pensayo kini ki reward te kena su tho am le kle bia shubot la kabot namar don kata ka jing sung tho namar bakwa apalat kita ki points te ki don ru kini ki mo ki predators lani ki brio ki ba don kata ka jingmut ka basneu ki rangba ki penbiat yu khana ba te ki don ki jing sha le be jot ru ling ba ka ni ka core computer core mobile ni ki don kum kita ki jat ru fi kong badap tu gen ba ong menta te ngidan ha ki por ki ba ba te dangi page banir ko mo fi menta ka ni ka social media ka de ka we ka ba ngiyok ban keren lang namar piru menta hapo National Law University kadan ru kani ka integration jong AI te nga khen manga hap nang te namar kani kala long kum tu ka wajlam arliang serti te ka social media da pinang ban pendon kam kaya rap ru da pinang ban pendon kam kala long kum dusman jong pi te kadai te kum ong fi mentan kita ki online kita ki games perkat adu bo pi ong bi kita ki online games hi kila penlong ye ki khna bakila ban poisa ki jing penjot ikiru te namar ting mo ban ong social media kalong hikum ka mo ka jing penkerni ken mo kidan ki bri ki bakirni da kakiat kidan ki bakirni da udrugs kidan pat bakirni da kini ki social media ru haba fikirni ya kanu ka ke katiar ne ka jing di kalong kumjo hi te ka wan lambe ka jing jot ken de ta ka daw don kam bha baki kmi ki pakin pej bha te baki khun ki pej ayu hang to ha mobile umdei te ban shu ki bakin long marwai namar umjula tep ki bon ki brio ki basneu menta ki ba mo ki ba pindon kam bakla bat ki ba pin khringi ki khana ban pindon kam ye ki tu ki jaj mo ki websites ru te haban ya pej bha ken ki bun ki kisah sang ni ka ko hang ni te jing tip jong pi tang shi sien hi ngayo I ba hang tu long lingba ka khubor ken badan tu kena baklam yo ban bat ya ka mobile ti ila isusi haduk kata haduk ba ishim ya la ka jong ka jing em ndai tang ba kini ki cases kum balong shaki wiki ri te long ampat da yo ken hang ne tang ba jaj ba ka ja sha to ngila ban husiar te long ki bri ki ba husiar na duk menta ken mo banum don kum ki tu ki jaj jing sungsi halo kani human rights ma ne ba fi human rights jing dai ka anjung ya ka hok jong ki hoi ko hok long brio te pp page menta human rights but Meghalaya ka long kum no context lani tai ai human rights but on human rights ka long very broad ken nga long menta ka ka banga tre hang te hapo NLU ru long meaning a focus ya ki ba like environmental environmental issues
kum tu long ban ong ka human rights ka ki bon am ki kum mo ka hok jong ka kentei kini ki domestic violence cases ki dan ki kena rit ru ki basha le be ejod ti ka human rights long very broad kan dei dong human rights even kani ka hok ban pule ru mo right to education katur ka hap hi ka human rights ti ka long very broad te ti ngan dapat bon menta kum mo haniti ayok ka pen I ba hapo ka pule ka dangle yangi hang ni hame ghalir ngi dan bet shapo te na malnutrition ru ndai bam kajing bam kwat bam khya ya ki khlong ka dan shapo ka ranking jungi ka long low bet te hakini bara haka kwat ka khya ru shapo shatrai Kare hafi ka dei ka daw ka dei ke te yakani long mo ka sarkar ka dibandan ke accountability ndai tingim la te banshu kena betang u brio shimet ndai namar ka dei kay hap hi hakani ka imlang ka sa lang jungi ka jinga tre lang jong baro hi ndai bat kham tam ka sarkar ru ka diban pet ken namenta ki brio dei te baka kan sudan tang ka an tang ba dan beniat pat mentoy you ka habban so ken ka habban so am ka ki thiet ki habban so shadu shapo ken ndai te ka long komta long amla te banshu kena tang ya mo tang ya ka sarkar ne tang I brio ne te ka long komta ka di ngi habban ya tre lang hi ken baro tang ba khambun sin pat hi kadi ka rukam tre kam ken jong ka an bet kini ki scheme ka so thiet em ta kadang idon kam hi ban keliru ye ki nong yalam jongiru namar bon sin isu bon kam tang haka birya haka tamasa tang ba ye kini kum kini ki jat kampat ngimju don porte bangin keli ye ki nong yalam jongi dei ong fi ni dei nama ngepek ni sulong kumno ye ki nong yalam gi jongi ni sulong bet kila long tang ki MLA lani ki MDC hapo ki constituency tamba ngim keli ya ki jingkeli ki badon kam ya ka badai shisha ban keli ti long komentar lani ya kren teng mot hapo kadong ni ya sa ru ha kadong ni ka shnong ngidan ha tu kadong lada kadan ka surok ka bam long ngim ju keli ni up shi up bet de ki banai de ki snem ngai la dir ngalai I hapo ka shnong ta ba ni up ngim da keli ngim dali ban keli bali kam ni apa kin sawan katuka kali ban pensnai ki surok lani kan sawan ka skim tamba ngim tip hai ki lete te kum ong fi meneru kadi kan ka lenti kadi ban yalam ru nadu ka sarkar nadu ki wei ki nong ni khmat bat mangiru ngin dan rangkat ki ong fi namar ba mo kat kum ka constitution jangi ndai ka ong kum no we the people of India dei mangi ki brio jong kani kari India ka constitution klam kamdei namen ta tang ki rio krau kadi namen ta jungi baro tingi don kata ka hok ken lada lada ka kampoi hapo ka yeng jong pi te kata ka long ka violation mo jong ka constitution jong ka fundamental right jong fi the right to live with dignity mo te kum no pin im ya kata ka jing im ka bapura haba hayeng te takadaw mo kat kum kaan phila ban file case ru mo file case ke ya ka sarkar hi te long ka bor ka don hangi te tang bangim tip bangi don bor ngim de ki brio ki ba ki bam don bor ngi de ki brio ki ba don ya ka bor namar ka don ka an kum ka constitution kala ai bor hangi bangin bo jingkli ya ka sarkar ba ke kita ki jing don kam bangim yo ka bahap hapo kata ka mo ban im ya kata ka jing im ka bapura tingi laban file case ru ken mo ban ong tema mentan fila ong fi komentar ka ha ka light ha teng da lip ka light petang ka light ru da lip ka light da ki kenta ngim jutip kiran ki por ki khap li ki lip spang ga me hadin ka lip da ki lai sau san kenta ngim tip kumno ban approach lani baniak phone ya no ban kli ya no hoi kidan ki khap ki bala ban dei na ka maryang la ka bor maryang ngim lali tambah kadang ka por li ba tenteng kam kadang shit ka sngi ka biang par khoi ka taru ai inga ngim dedan ki ban kli balai ti gini tu ba ong fi ka constitution ka ba la bu ini
Ngim pandang bahaduk mentah ban pulih ti atau constitution ngim tip ti. Bari. Tang ba katapat long ngamla te banshu keno yanu ru long hapo school ngi pule am katuka civics nde history civics te bonsin ngalapet karukom hikai jong ka civics ru long kidang dante ki jingduna haki haki brio ki bahikai katuka subject te long dalet hapo da filet pule an te to ngila sutho ya ka basic tama ting ting isu pule tang banshu dap te shu pule tu tamoina de hangta ken ka jing bakla ba ya pule tu tamoina tambangi de ban kham ban pinsngu tho bha ken ki khana nama ting ting shuka ban pendap syllabus te ngim shem pule da ka jing sngu tho ngi shu pule tang ban shu pendap kalong hakata ka rukam ken de demar ni de hikai mentah de fi hikai ni ngiliap no ngia kun ya ta ka por te ban pendap mong fi syllabus te kalau komersen pendap tu syllabus kamut de kamut ladap lut ken mili ladu sutu kena biang dom sutu mili te mentah pat ngiyat pat mo syakalenti ke jong pi pat fi ong menne ka basdang SOAS di kati ke ikani School of Oriental and African Studies te mentati ki khot bet yakaka SOAS kadeka university hapo England ken hapo bilat te kibon jat ki courses ba phila ban pule hang tu te nga shembet ya ka law jat bangade na kaliang an te nga kwa ban pentibit shu da ka bale master degree lani ka LLM ken te ke LLM nga shim hang tu yong ka law and development pat ka specialization ti shukin manga nga kwa ban lek chata mo ti ngan lek hakanu ko durlong man manu kwa ban lek ko course kadang ke scholarship ke tu te long da fi kwa ban pule shubo ban ong shabar kan kari India kibun kilat kilenti pinda kwa pule sha America ru ki don laka jong ka ki scholarships da fi kwa pule sha po ribilat ru ki don laka jong ka scholarship da fi kwa pule sha Australia ru laka jong ki scholarships te yala di shi met hi te nga apply tang sha bilat but nga apply ha ki universities kum to tang lightly ki universities ngalabu lepa kita ki top 3 namar kalong ke edu ka barem ban ai gitu ki application fee mo tengah berkat hiya ka plala jongru te hapo SOAS come down application fee kalong bet free to apply te kadon University of Reading kalong bet free ban apply te tangba hapo London School of Economics bat kadon ka fee te but nga apply ha Warwick ru beleng apply hakini ki universities namar ki don kata ka course mga kwate law and development shimbang pule tang ka law tama kadon ka it's like an integrated course kum to kan ba yo pule lang te nga apply hakini baro Southly te nga yo admission baro Southly ki universities ki ba nga kwa pihap tip kan he pihap nang banjit tang ba ong Harvard der ba baro khat banyalik Harvard long pihap pet ki don em to ka course ba fi kwa ningkong pihap nang sya banjit na mentaban baphenla ken banyat sya khmat mo ha career jong pi pihap nang sya banjit ken ki don ki courses ban ong jong ka law te don law and anthropology don law and development intellectual property rights ADR or alternative dispute resolution international law tivila ban specialize ha ki babon ki topics but ki kini ki specialization ti fihap ningkong fihap nang sya banjit ti andang lajit ngeladap apply hang ni ki don pat ki scholarships kan hang ni ha India jingi ngidon kani ka kadika national scholarship kan national overseas scholarship bapila ban apply la da fidei ST SC la ni scheduled tribe gumangi ngila ban apply ha kadon ka national portal kadon kita ka national portal bapila ban apply baphenyo scholarship naka sarkar India aduh antar ngidon kitip nantip sepang kani ngandapet bon ki jila te bon sin ngandapet ki scholars ba yo ya kato am kato ka national scholarship ki debe ki brio na bar jila te ki ba yo tamba nga itho par idan tawi ikna ngi trailang ken mentabat ka kirshan pat ngidon kata ka project ba kateng ka inspire next kani di ba i jingmut i kong iba rapsbun renja ti idea ken mai ba kong badap yang nya trailang ba ban pensapriang sepang
kini ki scholarships ki baper ken mai ilayo ketu ka national overseas scholarship dia mai ru ilayo lang bat ngai kini ka evening scholarship tikidan ki scholarships ki baper kidan ki leadership scholarship kidan pat ki need based scholarship kidan ru ki merit scholarship dia kini ka ketu ka national scholarship overseas scholarship te kade on the basis of merit hi ken mo pi hab le bha ha ki aga jing puli jong fi ha ka graduation jong fi di ban biang ki marks fi di ban kumta fi di ban biang ki marks support school fi di ban biang lu ken nodong shadong but phila dei ru ban your admission ha kita ki universities ki ba phimut ban let te hapo kini ki leadership scholarship but for example ki de kum ki Fulbright scholarship ban puli shapo United States of America ka evening ru ka de ka leadership scholarship pa long dari ba fi shunang tang ban puli kam mentoi te pihak ban long all rounder ban yo kini leadership scholarship namar ba pihak ho pidi ban yo ki marks ki ba biang tang ba hagujo ka poru pidi ban le ki kam ki ban mentoi la ni ban te ya ka imlang ka sa long jong pi ken pidi ban long community centric ban yarap ki brio te hab don kum kata ka mensim ka don ru sa ka scholarship ka bade Gates Foundation scholarship bade jong Bill and Melinda Gates ban lek puli shapo Cambridge te ka taru kadai ka criteria kadai in service to others de pinyo ekta ka scholarship umdei tang ba fidan ki marks ki babha tang ba phila dei ban pin I ba phila juya rapte ya ka imlang ka sa lang jong phi tikidan ki scholarship ki ba pher ken long umdei ba tang ki ba shupule kot pet tang ba kidan la ka jong namang ngi tip long mong wat mangi rungi he man shwa ni shukan mau tang ti scholarship by 11 12 house 11 12 hadi nang ta dangi la dep ka bachelors kani jungi IT first year second year third year tang kum kini ngim tip te teman ta pat bangi I ba da ka jingwan ka jong phi phila ban penchai ti ki bobon kini kena ki bo pet kin ong ngi kwa ban apply ka ta ka scholarship pat na ingin le Janungin kendu. Dia ngalak ban ai example mo berok khat kini ka bapinyo jing tip dei ka download hapo internet ta ka daw lada pinang ban pendon kami ka mobile phone jong pi lada pinang ban pendon kami ka core computer badan hayeng jong pi phila ban yo jing tip tang da ka basu mo ban ong ban su search la ni ban wat jing tip mo kam tam ha itu I mama Google dei tak kan pi kalau ni itu Google ni pendon kam nam takiwi ki kam te dei shoot te ka kam ban wat ni kum kini te pendon kam na ka banta ban pen kiu ya ka jing im jong la jong ya ka im lang salang ya ka ying ka sem bangin pen ya ka buram ka jong ka ka jong ka jala ni pat ni poi sha ka wei pat ka banta te ni pelut no ka por sha ta ken long ngai iba ka jingwan ka jong pi pat hang ni nga kwa ro bo pen pasat jingmut iki babon kin let chanu pi te ko bang fi mentan pendon kam ni ki internet ha ka bah te banlap gini ki scholarship di mentan nak ni scholarship ngan poi ru kani ka Kershan Foundation ka joki pi ong mentan ba ka Kershan Foundation namar PPD iwe na pedeng jong balap ini Kershan Foundation ni ti ka Kershan Foundation pa ka le yu ti long ngasengi kani ka Kershan Foundation anda ngaladap yo ya ketu ka evening scholarship namar ba kawe ka criteria jong ka evening scholarship ka kalong kumni ken long pi anda philadap ban pule pihak wan pai biang shaka ri jong pi phimlong ban lech kiwi ki ri ban lech wat kam pihak wan ban te ya ka community jong pi long ngaladon lupa ke experience ban yarap mo ya community jong la jong long hakaba ngatre sha Arunachal te hangni ru long la sedang ya ka our library initiative shwabangan lech bilat te men tapat kani ka Kershan Foundation ka deba long bangin yo ban Kershan pat ya kenya kiwe namar yala dia ngalayo jing yarap ndai ngalayo scholarship ngalayo jingarap mentorship ru na bon kibreu kum ha anjau ru ila don mo ini deputy commissioner jong anjau bala Kershan shisha yang apor ngatre shathe de ngalayo jing Kershan ru na kum kibreu banga tre lang I ba Anand Grover senior advocate I bala mo bala mentor yang de mentapat ngakwa ban ai biang sa shiki shaka community jongi ken mo umdei bangan shu kun halade ba ngalayo lot yalade ter to labiang
Ndai ngakwa ban ai lam ken yaki bangan ai jing hikai ban ai jing start lam yaki wei ken te hakan ni ka kershan ngi bon ki project te ka ka project jungi ka de kata ka our library initiative hakaba ngi seng yaki jaka pulih kot lani ki jaka bo kot mo ki library de hamtam kini ki library ngilet seng shaki jaka ki ba 4 judan library lani nyarap yaki school ki ba ladon library tama ban pen kham bha ken baki khana kin wan makin pulih de ngi kham pet bha shaki jaka ba kendong lani ladadon ka school ka ba shim admission ki khana ki belong underserved lani ki khana ki bamdon ken kata ki kimi ki pa kim ka yok ka kot ka duna ken tingi kwa seng ye ki library hakum kitu ki jaka tikidan sakato ka waypat ka inspire next ka deda ka mo ka jinga so thot lang bajang ibarap sebun renja hakabangi sedang ketu ka inspire next di banyarap pat iki khana banyarap iki bakin yo ya kan ni ka scholarship ken ban pulisha bar jong ka ri India tambangi ai ken ka mentorship lani ka jing hikai free of cost ngim shim tang shinayaru tambangi kwa pat iki tu ki khana ki ba long ki belong serious ki ba kwa shisha ban puli ken umdei bakin shuwan kai tang shi sngi ar sngi ngim don por yakum kita ngi kwa ki belong serious ki ba kwa ki ba thrang shisha ban puli bat men tebet ya lade tingi arab yakum kitu ki khana tang ba ki dei pat ki khana ki ba shubu ki ba wan na ka yeng belong kum ta ke bamda bit da biang kamtam ki badi ki tribal students mo ki badan hangne dei te yakum kita ki khana ki kwa banyarap ban ai men same bat ban kintu yaki ban apply ken yakini ki scholarship ki belong kum ka mo evening te ki dan sakawai Felix scholarship kani day it's a merit based scholarship tangba ki bon ki criteria like you have day pimpat day te bandap live host nam hapok ka live host nam fila ban apply ka to ka evening pat ka long ka day naman ta jong baro pendri south post nam ne sun post nam ne filong bet ban apply na fi kwa ban pentebet ya la de best palak fi gini te kani ka ba ong fi mantan our library initiative mo kan tuli ki school philayo haduk menta banlej namar ngape kini ki school ki ba school shnong long ki school shnong khamtam du shikithain nong pendong ngila klet no ya kata tingi klet no haka namar ngila bun palat bangi petang sini spo shlong ngila klet station nong kendong te kan tuli ki school station po shikithain sti pilapoi umdei bangi seng tang haki school kampun sin ngi focus bha hakini ki shelter home but haki orphanages namar badi hakum kitu ki jaka baki khana ki sa bet am art hosau kenta ki dan bet hang to tingi kam focus yakum kitu ki jaka ken ki school pat lada don kam tingi let ki school te umdei bangi seng tang haki school yakini ki library tamangi seng haki tu ki jaka hakaba ki don ki khana ki basa hang to ken but ru ngilaju seng yaki library hapok kini ki anganwadi center namar ba lada don ki jaka bangin bu kita ki library at least hakashnong ki laban pindan kam am ki khana basong hak tu kashnong de kani ka our library ru kadi zero budget namar ngiklam shim pisa tang shinayaru gini borok ki kot ki bangi yo ki dei naki breu ki ba bahe men sim te na keleng kani ka ri India kan dan ki ba ai ki kot na Delhi na Bangalore na duk na Kashmir kila dan baju pa kot shangi ki pa bet daka Indian Post bet kumto lani ki thiet ki kot ki bathamai na Amazon tingi dan ki kot ki ba rimru ki bathamai ru hakaba ki ber ki pa kan dalam lang topat ngi sedan manga bet ki volunteers ngi shonglang ngi pet de kan kinu ki kot ki ba ibet ban ai shaki khana kan ban ai shaki jaka ki ba pher te kumya ka bamenta habangi don ki kot ki thare ki banyarap shaki ni ki de addiction centers ru ngini seng library hak kum kita ki jaka ru kam data ban ong bangi ngi seng ki library tang haki school tang ba haki tu ki jaka habaki khana ha ka jaka baki khana ki sa lani hakanu ka jaka ba ki brio ki laban pendon kam ken te kan tuli do fi kenya du menta filayo ban su thiet kani shaki kiwi
ngam da dan mo kata ka jing ken ka ba biang hadu kata tang ba kum ya ka da ken hadu menta te kum ba South Hosantli ki mini libraries mo ki library ki barit ken umdai bangishna mo kum ka Oxford University kum tung tang ki library ki barit shubu tang dan hiwi almari barit tang ba ni ai ki kot kum ba shi spa tli ha ka we ka school ne ha ka we ka jaka tigi dan kum ba South Hosantli tingi dan ki library hapo Manipur ngidan Kamjong district kata ka district ka badai mo Hajan Myanmar tingidan hang tu ha Anjau ru banga Trayman Shwa ngidan kumba Shiphoteli ki library hang tu te bat kiwi ki library pat de ki dan lut hang ni ha Jela Meghalaya ti mentah beli ba kaduna palat kani ke puli mo long kam tam ka library ka jing don kam jo ka library mentah wat haki school ru don kam palat nama ba ki khna ki nyo ban shong man zdang ban puli biang kumbalong ni man shadang rit le sing stanat tam ban puli kum ong pi ki puli tang ki kot ki bran dur ki bran ki comic lani ki magazine ti mentah beli ka hiar palat kani ka puli ya kata te long ngamla te ban shuong ba kalahir kata ka jingkwa ban pule ki khana namar ba nganda pet hi ndai ki khana ki stanat ban pule ti sele ayu kinda pule ki tu ki kot ki comic books ni ki badan dur ndai ki khana ki don hi kata ka monte lani kata ka curiosity ki kwa bet ban pule nganda pet ken te khambun sin dingi ki rang ba hi te ki ba berkhat dakum wai pat kanya ki khana ngi perkhat kim kwa ban puli te mangan na pet khambun sin ngi nabu ki tu ki kot ha library am ki khana ki yakni barok kham tam dayo ki kot tingkel baki bondur kum tu ki ngobang palat barok ki feedback bangi yo na ki library am hadu menta ba ka favorite jong ki ka tingkel te ngamla fi ban shu ang ba kalahir palat kata ka jingkwa jong ki khana ban puli ken ki kwa hi fi kan don ha school am kam tam tu ki jaka basa be ki khana ki stanat ban puli kot ti lada ni ong mentapat lada kidang smart kita ki khana hatu mengi ki kemi ki kpa ki ri orang ba ngi di shisha banirap ki ni em hakum kini kata te ka shong hangi ken ki rang ba ki shong ha ki nong hikai bat ki shong ha ki kemi ki kpa namar ba kila judan ki school ki ba kham duna mo bangi terwa ban ai library tamakim tre ki don ki nong hikai ki biong thak fi babun kampalat ngam tre ra kan ka library ngong em te ngim shempisa thak ni ngi nyabu sakata ka library pira ni don por ni ngi labon ka syllabus te teng ru ka de ki nong hikai ki la man penlong mau jing thot ru ki don ki jat ngam ong ken baro namar yala dir ngadi nong hikai phi ru ki de nong hikai ndai te ki don ki nong hikai ki bakran kumta ki don ru ki nong ki kemi ki kpa am ki pet po ki khon na jong te ngam keno ki khana nga te hang ni ngadi advocate jong ki khana rit te ngam keno ki khana ki de hi ka shong hi hakik me ki kpa hi te ba ai mobile ki kpa hi te ba ai ka to ka tablet deira dam ai ki kpa kinyo ne kinyo ne em de kata ba keren ba fi ka de ba shisha ngala ba long ba ka de ba ong pi bat ka long crystal clear ba na su ba ka de ka benta jongi hi ki ri orang ba ban pen shai ki khana ken ti mentah kini ki library la dangi ong mengi ki library dei kumba ong fi mende di addiction center pilayo ban rung hakini ki di addiction center ya ka ba menta tingin pat yo tambah ngiladon ka collection jong ki kot na menta mo kini ki novels ki ba kham ya dei bat ki rang ba ken long umya hap te ban bo ikini ki kot ha ki school la ni ki anganwadi ki ba haka jaka ba ki wan ki khana te ta ka daw long labu ker pang lada don kum kita ki jaka ki ba kwa ngi kloy ban sedang iwi library ibarat ban lej Aisha kini ki di addiction center ya ka menta tingim don ngi don tang hapo ki kum ong mo shelter home bat ki orphanage bat ki school an anganwadi sultanat kani karukom le jong ka Kershan Foundation baha kita ki ar benta ta ka benta ka bali ka scholarship hadin ta ka benta jong ani ka library lani ba ai kini ki kot kin to menta kani ya keren ru manamar beli ba filawan ra kani ka kot jong ki de tenga kwa ban keren ru ya kani namar kani ka kot nga kwa ban pen i ka de ba tho ikong badap ya kani ka kot ti i tho kong badap bat i porlok jung i de
Ita idi kun jong Miyani Shira. Shira ikun jong Dr. Mukul Sangma. Di tong ini keren Jepang gani kot mo. Kumno Philip poi ban tho kot ban. Dia Kumno fiwan ra idea na ifi. Dia banci ongya pi mo namang las dang kini ki library ngalaklet ru ban ongya pi ba lingba kekersan umdei bangi seng tang ki library ngi ai advocacy ru lingba kini ki library ngi ai jing hikai pat shapang ka menstrual health shapang ka kot ka khya lingba ki comic books ngi dan ki special comic books samanti khna red ban hikai ru shapang ka online safety ru lingba kini ki comic books mo te kawan kani ka idea namarba ngai ki bon hati ki jing yakhi hapadeng mo ki khasi ki garu ki jantia longia nya keren bente iwe te kata ka penlong yang abangan sengusi bahkan ka penlong yang abangan sengusi te hakawe kasngi hapo Delhi ti ni parlok jonga i classmate jonga mo imiani i wan chapo Delhi ken te ngilet di coffee kumta tingi sedang banyak keren ken Jepang ka jela jongi mo bangin wanra ken ya kata ka jingya nongkum no ka unity mo hapadeng kini ki jat benrio ki baper khasi garo jantia bet ki wei de ki jat benrio mo ka jela jengi ti kalong long isya keren kum tu te kami kan kini ka idea tengok ongi iba to nama ma iru idang armet ha ka kapor ngaruk ngadang armet ha ka kapor ni kenduk por ngidang ya pun khun ti ngindawat kita kikot baki khun jing kin pulis apang ka jela jengi umdan kan kum kita kikot te di hangta ken ba kami kata ka idea ba ngin thosh phangkani ka hill state mo lani kumno bas dang ya ka jela Meghalaya ken kumno balami kani ka jela jongi ka jela Meghalaya ba ngi kwa ban aya kata ka khubor lani ka message ba ngi de banya teli ken ngi de ban ya long ka way namar ba lada ngim ya long ka way ki we ki brer ki ban ken tho te yangi ki yo ban mo ki ban kentok ki ban kumta ken hap bon mong phi de ti kani banta hang ni nga shu pe kai mo khan diat ti kadi nak banta phi tho hang ni kadi nak banta ki dedicated to the children of our beloved abode of clouds kadi nam ta ki khna jungi ani ba ki khun gi jungi nam ta kalawai bandang wan hadin bakin dup tip kani ka jala kani ga ai gen tong shu puli mo kani phi tho ani kumno phi ki khna rilom philong hatu phi tip ba phi dei iwei ne ki khna khasi jaintia ne ikhna garo ni iwei pat bala kha hakini ki lom hatu phila ju prakhat ba ka yeng ne ke jala Meghalaya kumno kala wan long nyuma hangni dan khana shapang kitu ki bala pen wandur yaka nak banta jong phi jonga tu kumta skor bha bapin baswa bapin wan long briu kani hi ka khando bangi shong kalong ka benta jong ka perthai ka bakraw bat ki jing itanat shobi jong ka kala kedup de ki thor ba ki lum lendiang ki wa khongwan ba ki ding ki ba ki phila ban mudur sngo kumno ban shong bat im hakum kini ki jing shobi sngo benyau shibun naba baro ki yo ban shong hakum kini ki lum pasho babit bakumta kini ki lum ki mat ka jing kuslai ti nga sultanat e kani namar beli ba kapen ite pi wanra ba kin suthu ki khna kadan ayu ha kani ka ka jela ka jongi ngai iru ba fi wanra ru ya kini ru pek mo kani kidan kidur handi na kapenta ki khna kalung ki bakwa ban thiet ni ka kot ki ai the British Raj ki sahab ki balawan araja kanu aspasnya miswane aspasnya menswa te pek katu kadan hari nang ta oi pek kini gidi kidur kendiat lu wa nak banta ki pateng balalik menswa ti kani ka kot mentangan su ban yang hani halor ni ka kot mo ti kani ka kot ka kren panggi culture dei ka kadan chpang kendiat em long kani ka kot em kadi chpang ka jing yakhi hill state to hai tementang ini apa kendiat halor ini hai batai mapi
em long ke bang akwa ban ya thu khana hang ni dei bat imiani ngi kwa ban pen ia ka jinglong kerpang jongi bat balai ki memberim jongi ki khi naman ta ka hill state kan dei tang ki bri ki bahe ba kraute kila donru ki kme ki pa ki meirat ki parat ki bat ki khana ru ki bami shabar ban protest hakmat jongka Assam secretariat kan menshwa dei ba kani ka state jingi ka urlong tang badan ki brio ki bahe pakraw tipma ka dei ba ka jingya trailang bat ka jingya tili jongki jaj bendrio khasi jantia bat garo ba kia wan lang mo hakawai ka jaka banya protest kenya ka Assam government hakatu ka por namar minshwa kilaw kadan katu ka language imposition lane ba kaktian ki kimot ban pin beso ya kaktian Assamese kan hakaba hapo ka university lada phikwa kamru phihap nang kaktian Assamese dei ne em tingi crunch phang katu ka jingya khi ken kumno ba kini ki lightly ki jaj benrio kia wan lang ban ya le naman ta ka hill state ngimkran tang shphang ki brio ki bahe ba crowd tang ba ngayok sngau ki dan ki jingya thuk khana ken bangayok sngau mencha ni ime ie niki brio ki basak marjan hayeng jongi ki platemen ba ki thuk khana mencha ba ni berok khot nyara da ka bom te dak ren dak tin ma nyara da ka bom te nya bom hang thiaw hapo Assam secretariat baya kwa hill state palat tiki ya thuk ru mo bakata ka slogan we want hill state no rest ti kadan hang ni hapa okat kin ya thu khana shphang kata ka jingya le jongki ki brio kum ki balong kum manga ma phi mo dei ti ka jingki jongki bat ka jinglong discipline jongki bakinya protest tingi sayok kan ka hill state dei long kidan ki political leaders ru tang ba ke bang kwa ban bha dei ban pen i kan kata ka hok dei kata ka hok the rights ka hok long brio bro kai katu ka download hangi te iwe pat iwe te ladangim ya khi namenta ke ya ka hok jongi te mano kan ban ya khi tenga kwa ban pen i nuksa kan lingba kan ka kot ba pon yo hill state ru dei da ka jingya tili jongki ni ki lightly ki jaj ben rio but ki we de ki brio ru dei takadang athok but ki we ki brio da kum we pat long naman ngidon em ki minority tribes ru hang ni ha Meghalaya ki mo ki pat ki bakhamrit tenga kwa ban pen i ya kata kan ka message jong kan ni ka kot ti kong badap danga kwa kani ka kot ban thiet eladi ki ne ngan yo kani ki dukan hapo shlong hai fi bu kani ki kot te fi reba fi sa shni shathan mokhar fi la ban lap kini ki kot hapo Rikhasi book agency te ha police bazar kadan hapo kinmau ka badan halor kani ka EC restaurant te ha mauyong pade pen lap ha kani ka dukan bakateng ka play and pose but ha laim krap pade pen lap ha kani ka dukan baki khat ka books and brews okay kable shibun namal ngakwa mentip ladi bang ngakwa bentiet kani ka kot te halaim krap ko mau fi bat hapo police bazar bat hapo mokhar deh ti hakoi kaliang deh kong badap belingi dunasha kinong tho lani pe ru kinong tho ki bakum kini ki kot ngalap deh kabanga kan mau mangati tang Suramandala Foundation kadan gawe ko katu kadan ga kabakshit tho khasi penar pat garo deh ti hatu ngidang deh ka por susu ben penmi su kini ki kot ni puli palat hoi ni puli ki kot western ki kot ban kiwi ki ba shikiwi ki rimo trai ngidi ban tip shwa hakari hapo ka jala jungi dan ayu te kadai ti ko baong ya phi mo mga bat imiani kanili ngila conceptualize laslam bhatang bangi khlam yo por ken ban tho namar bah ka jingbon kam jong i ka jingbon kam jonga ti katuka surman lar namar ka yo funding na ka government ka bahe dei jong ka jila Meghalaya jongi hi ka fund ka government jongi hi takara ki sayo ban tho ti min shwa ban mi kini ki kot am ikong STCM ilaju tho ya ki kot naman ta ki hybrid ilaju pin kelana ka ketian pareng sya ka ketian khasi mo but kini ki tulika publishers ti iba kin phamsing nong kendri ru but ka kani ka ki publishers katha ilaju mi min shwa kini ki barem ha mo de National Book Trust ru ilaju pin mi ki kot ki babon ki ha ka ketian khasi ha ka ketian garo ha ka ketian penar ki ilaju pin mi dei ba ka de ka concept ka bathamai ti ilaju dan mo tangba
ki duna ken buon ki long in ba shu translate ti kumba peniha ka Suramandala ki ang forgotten folklore tang bahaka jing sngau jong apat ka mo kani ka deity jong ilani ka culture mo kadi ka badang ngim shim laklet kadi mo daka ketien mo ngisya kren ta mangidan kampat banthok ken kidan kam menta ki khana samla bakin yami shakmat bahao kiale PhD kia pule master samba kidan kam ru ban perkhatte bakin ya thok lam na menta ki hebrit ru kin tip namar ngasngau hakano ke eke ru bangi de ban le ndai na menta ki brio jungi de ban sedang naki hebrit namar ngilak ban pinsuk thiet naki hebrit namar indala he te mla shu long la sngu thaj am kwa puli shu tang ba ngi dei ban pin rung ya kani ka ke ka jingkwa ken ban puli na du por kidang rit te nga ngej scam ru ba daka ba pin daka ba tho ki kot ba don dur te long kan pin kham sho biet ti ki khana ba kin kwa ban puli shu ken Dalam kumni te wat ki textbook ki jung ki kena ru da de bane kum kini mo long internet te long wan penlong dur kumni ki kena te kin smart te ban puli kot ru kin smart te kin pe ki dur kin puli kin pe ki dur kin puli tengah shukwa ban onge phiru shapang kani ka kot am fina pitch din ngi tho trilingual ndai namar ba ha ini iwi ikot ngila tho da ka ktien phareng da ktien khasi ba ktien garo kadan lut ha ini iwi ikot bakila ken ban mo bakinya puli lang te hakini ki ktien ki ba pher hang ni pila tho hang ni ru ba kidan armut ki ba translate ni ka kot dei I Dr. Dondor Giri Nong Klau but I Chi Nora Momen dei te kaden hang ni shadin ba pen I ba kidan kita ba pen kelai ka ktien kan khamsuk ru kam dei ro bong tang ka ktien pareng te kadan lightly ka pareng khasi but garu penda play hang to finyo I da ka rong blue ka dei ka ktien phareng rong green de da ka khasi rong sao pat ka de lani ka rong ktie ngi ka de ka ktien garo ini kan kani balong kum ni kan ti kani ni ka de ka ktien garo de kani kani ktien khasi bat kani ktien phareng Ngiyo sutana pi biyo keren halor ini kot dong pi te pidang don sakawe ka kot ru ba pi tho de tang ba 4 penmi kan long ngaladap tho kadika la u chrai ki jingking jri bat ka ecological heritage hak jila Meghalaya kato te kadina menta ki rangba kadika research bangale hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council ngayo I fund hang tu tingale research halor ka tu ken tinga sa thok pat ka kot nga sa penmi pat ka kot dan bok mo bendang niok ban ni susu ki riu perkhat ki bakum ma phi ba penmi kot mdei tang nam ta ki kena kan I riu rang ba tai nam ta ki kena ru namar blei ni kwa ba ki kena ki jungi ko ba phi bat na do dang rit ang yo iki ban kem no aila iki kin puli spangki culture spangki riti dostur jungi suk hadin habut te kompadap na kwa ban poiru syaka bentapat menakani dang sudep International Women's Day te kani ka ktien women empowerment lani ki kentei long iwe di mapi kalai iru ba pi ong ba hakapor ba pidang dan syap Delhi pi tho ani atu por pidang dan idang dan haka stage ka bapin dang armet deh te ngai I baka strength nani ki kentei haka jala jungi kedi ka wei te ka dei dang dei matrilineal di bangi bot ni ka kami pisngo kumno ka dei ka long kaya che ite ka ni menta ngasngau ba ngilong shisha ki brio ki bakirpang bangi don kani ka matrilineal system mo ban aijat shaka kame te kum ki wiki jet bendrio te ki hapdon ki jingtho ki bajrang bha ban tip ba ngia dekur ne em bat ite ngia don snam ne em bat ite ba ngi bit ne em ban ya tho ngi hap don da ka jing tho ka bajrang bha kini ki min barim jongi pat kila penlong ban ong kum da ktien phareng ma simple ki pensuk yangi da ka ba ai jat chaka kemi ngi tip ngi ate kur bat ini ngi mlong ban ya shong bat kini te ka pensuk ken yangi wat lada mo menshwa handai ngim don mo uta u abkd tang ba da ka jing ya tho khana
Ndai tingi yo ken ya keni ka mo ban ai jat cha ka kemi ta ka pen suk ken ka system jungi ki bi ki dekar ki pek yang ta ka gotra system ki hap pe kita ki kundali ki hap pe kita ki long hap don ki jing thok ki bajrang hate mengipat kani ka system ka long shisha ka bakirpang bangin ai jat cha ka kemi te ha ka juk ka por ki dan pe de ki breu mo ki ba keren ben ndai bangi long matrilineal namar kadeka bagi long ki haka jing sutho janga ken ki riudum kim sutho balengi ai jat chaka kemi ndai namar pinda pe kampun sin hi hakanu kanu ka long yang am ladapi empower ya ka kenthe dei te bakabit ka biang ka kemi marwei hindai ka kemi ka pinbit pin biang lut ya ka yang barok ka wei ya ka kur barok ka wei Ndai kani ka jinglong khat do ru kadi ka jinglong ngan ongkum no ka bakirpang mensyah hendai kani ka jinglong khat do dei te ba ong ban chipet tangi ka jaka ka puta hendai kadi ka jinglong mo ka khat do ka balik niam hayeng dei ka kring lut ya barok ya barok ki badan hak tu ka yeng hak wei ka yeng namar de hakata kan ka rukom jungi ba ngimdon ki bri ki basu lek krong hasurak namar kalong ke ka balik ran mo ya ka kur la dadon ki ba krong hasurak tepma namang idai kan ka matrilineal system ba ka kur ka kudup ka khaddu ka kudup ka kur ka kudup ya bar ok ki bhayeng ki bahap ha ka tu ka kur dei ne em kadi kata kan ke jinglong kirpang jungi ki we ki don kam old age home ki ngipat ngila don lupa te ka system bala perkhat min barim na duk menshwa te ka jinglong matrilineal te ka de shisha ka jinglong kirpang jongi te kumbaong ya fima dak ten parang if you empower one woman you empower the entire society ndai dei ba phi ai bor tang ya ka we ka kenthei kamut ka shim tang halade te ma ka pet lut ya bar khot ki brio ki bade mahapok jongka family jongka lani haka yang ka sem jongka mo ka tin ublei ro kren kum ta hi ka kentei ka start ka tei ka long ying long sem gin long ngiru ngi le si ngala ban ong te ka dei ba ka wan ling ba ka tu ka jingbut ya tan rai na du ke bang ong wo ai jat che ka kami ken ba ka scam adu menta kani ka jela ka jongi ken wat don bok ba kindang ni shushu kita ki kentei ki riu ki long kami ki kena ki bersamla ki bandang ya rai kani ka jela sha ka wei pat te ka wei ka di ka las bang shit kwa ba ba fen ong kong badap ka di ka message ya ki nong pet jong ka forefront media ki parlok ki jongi bat ru kum ju i kena samla ke ka message ka jong pi okay ni kan ni te kalong ka ba mo ndai ngam kwa ban batai start yanu ru tang ba ka we bang kwa ban ong ki khana ka de ba kin sngo sarang ya ka ka bangila don ndai but ki de banang ya pule ken chakmat lada long ngim de te ban ya sho ne ya le da kan ni ngidi ban perkhat da kan ni ke ngidi ban long ki rio perkhat ken ndai di tang hang ta hi baka ka ri jongi ka nang keu shaprang de daka bangilong ki rio perkhat te tang kum ta hi to blei shibun si sin kong badap ba phila yo ngila yo ban pet ka kot jong phi phila yo ru ban ai ya ki sembo perkhat ki ba scam na ka banta ki ba pet hapo forefront media ki perlok jongi te blei shibun kong badap te don bok udang kerku blei fi pindang yo ban mi itu ka kot ka baar jong phi bat le si ngila ban wan bia ni ka studio ban keren pat iti kot baar ka jong phi te sa isin na ka studio jong forefront media mga Christopher te blei shibun sa isin